Ka seng Hynñiewtrep Youth Council hynne ka sngi ka la leit ban ïakynduh ïa u Myntri ka tnat PHE u Marcuise Marak ban buh ka jingkyntu ïa ka sorkar ban ai ïa ki kam kontrak sha ki kontraktor kiba na jylla na ka bynta ka New Shillong Water Supply Scheme bad kiwei de ki projek kiba la bei tyngka da ka sorkar jylla. U President ka HYC, u Bah Roy Kupar Synrem, u la ong ba ka sorkar kan sa pyntreikam ïa ka New Shillong Water Supply Scheme ha ka jinglut kaba long 1600 klur tyngka bad ka long kaba kongsan ba ka sorkar ka dei ban ai katto katne ki projek sha ki kontraktor kiba na jylla. That this scheme is fully sponsored by the state of Meghalaya, from the fund of the state of Meghalaya. So our concern is that, you know, every time the state, the government, every department, not only PHE, other department also, whenever they call for a contract, they always call contract in a bigger package, where our local contractors are denied to take part in the bidding process also. Ki riewleh kam bam